Ka kyrteng jong nga ka long Eleonora Marshangbai, nga la 25 snem ka rta. Nga shong sah ha Upper Shillong, Sawmer, ha i dong Pynthor. Bad nga la dep master degree na NEHU University. Bad nga don saw ngut shipara. Nga dei ba nyngkong. Ka hobby jong nga ka long ba ngan ban tem ki instruments kum ka keyboard, namar ba nga leit ïa katu hi. Nga la sdang ban rwai naduh dang rit, te ba pynshlur pat dei i mei i pa hi ba ngin ïoh ban pyndonkam ïa katu ka sap. Ka aim ka jong nga ha ka aim ba ngan leh ha ka jingim ka jong nga te ngam da don fix re namar te nga biang hi ha kano kano ka liang, kano kano ka kam kaba nga trei. Te lada nga jop ïa kane ka khusnam, nga thmu ban pyndonkam ha ka music kaba nga sngewtynnat hi ba ngan dup lah ban improve ïa la jong ha kano kano ka bynta kaba U Blei u kwah ba ngan pyndonkam ïa kane ka sap kaba u la ai.